Kasingi basubak menyepi baro. Kane kalong kakubur babhaya ki samla kamtamya gitu kibala kami lanti lanu kami kalaya Public Service Commission kan penmi no ya ka advertisement na kapenta ban khot apply ya ka post me kalaya civil service ane MCS. To gini page no ya kane ka advertisement la penmi da ka me kalaya Public Service Commission MPSC Shillong. Kani ka advertisement kadon ya u advertisement number 18/2025 balapan mi aha ka shipau tarik Oktober 2025. Kajing tab ya ki application form kalong bij online ban banta kalaya chakman. Bad katrik bakat do nagbanta ban priang ya ki application form kadai shipau tarik November 2025 hakapor Sanbachi Janmit. Kakerteng jong ka post kadai Meghalaya Civil Service lane MCS bat kanai ka post ka hab haka pay level 15 but ka educational qualification lane ka kadan pule ba don kam ban apply kanai ka post kadai ka degree hakano kano ka stream na kano ka university bala itu da ka sorka but baro ko don lai pe hundreu tali ki post ka bakan tob hundreu tali ki unreserved khat sau tali ki badai naga khasi janja kategori khat sau tali naga karu kategori ban artli yaki OSC ST kakarta halanaga H ya kakarta en kenya hadu ka shitarik u January arpusan kisamla bala ban apply kidai kito ki badon hapdeng arpuwei hadu laipu ars nem karta kumba julong kadon ka relaxation ka basan snem yaki SC ST candidates ki documents ban pensisya ya ka date of birth ka MPSC ka pediang tang ya ka SSLC admit card lane ka extract na ka official registers ka balasan da ki proper authority jong ka Board of School Education bat ka commission ka lakran syai ba like na kini ki document ki waipat ki document ki mla ban pentenkam ban proof ka karta jong ki nang ta ka by exam kadai saus pa Andrew Pau ya ki general category bat kan long shiteng door ya ki SC ST ki badai ki permanent resident jong ka Meghalaya ki candidates na ki samla ki bahab ka PWD dan ki person with disability kim don kam bansiu ya ka by exam kumno pin apply ya kani akam pila ban play ya ka MPSC website nang ta sa click ya ka tu ka link kabatho apply online ne pila ru ban like direct siya kani ka website https://rpa.meghalaya.gov.in/ nakabanta kito ki parlog bom tip kumno ban apply ngadon ka video papila ban page nuksa kumno ban register bat ban apply online yaki kam bapimut hak ka MPSC website don South Liki Center kita kilong ka Shillong Juwai Nongstoin Tura bat William Nakar kan mau bahakapur bapi apply online pidai banjit ya ka Center of Examination ka bapikwa bat sisin bapiladep apply pinumla syu ban change le ban kliang ya ka center kumno ban siu ya ka by exam pila ban siu ya ka by exam dak bapenan kam dakini ki art likirkom kawei pila penan kam daka ichalan lane pila ruban siu daka tibit lane credit cards but ka process of selection na kumno kijid yagi candidates na kabanta ka ni kam ka commission kan penlong artliki examination kita kilong kabaningkong ka preliminary examination but kiba pass ya kanai ka exam kin tho pas ya ka main examination but kiba pass ya ka main examination kin poi ya ka personal interview ka commission kalabu ru ya ki syllabus kiba phila ban download na ka official website jong ka MPSC hi sngobaban download bat puli ya ka original advertisement khnang ba pin khamsha issue bat ban like na gajing atatien te tat hadu bangin daya shem byang ha ka wei pat ka video khublei shibon paralak